Kublai pi barong i pediang saubai pi syakatup kubor mataka janmit syuaban pash ki kubor ngenya pet chuai kimat bakong san. Ong Menteri rang ba du kari Narendra Modi ba usno sarong ban syakri ya kari kabaya syakmat haringkat kilat ban weng ya kijing Lejngo Menteri Ketenat ki Kampo Ying Amit Shah Tamil Nadu ong ba on penlong Menteri rang ba du kari do unong Tamil hakalaway bat batai syapang kajing trekam ka sarkar pelalam khmat da Modi. On nang yo bor kal air bipar joy bat on kala syaka eyong ka baklan bor ha duriau Arabian. Bat jur kajing shlei hasurak kanong ba shulong na kajing ther uslap sedang piu ka hapung yam. Kikubor ki babania Menteri rang ba do kari Narendra Modi hne ka sngi ula ong ba usngau sarong ban syakri ya kari ka baya syakmat harengkat kilat ban weng ya kijing lengba ka Twitter halor ka phang 9 years of India first Modi ula ong ban nadu kijing ya dei bat ki we kiri ka perthai shadu ka atma nirbhar bharat bat make in India man la ki maujam ki long ki sakhi ya ka bor bat min sim ki nong India kane kijing kren Modi ka wan hakapor ba ka BJP kala penlong ya ki program hakeleng kari kum shibenta bat pen sapriang pajba ya kadak jong kejing dap khandai snem ka sarkar Modi. Menteri rang ba do kari Narendra Modi ula play ya ka National Training Conclave ka baning kong tam ha International Exhibition and Convention Center ha Pragati Maidan ha Nongba Delhi. Ka jing thmu jong kanika conclave ka long ban kintiw ya ki jing tei ban ai jing hikai ban long he sarkar ha kaleng kari. Lapen long ya kanika conclave da ka Capacity Building Commission. Palat khat san spa ngut ki nong mi khmat ki ba na ki jaka ai jing hikai ki ba pher ki ba kentop na ki Central Training Institute ki State Training Institute ki Regional Training Institute bat ki Zonal Training Institute bat ki Research Institute ki lai shimenta ha kanika conclave. Menteri ka sarkar pedeng bat ru unong yalam rangba ka BJP Amit Shah ula kenno ya ka DMK bakala penle no ya ka kabu ban yo long Menteri rangba do kari da unong Tamil ula ong baka kabu ban yo long Menteri rangba do kari da unong Tamil kam dei tang shisien henry arsin hagajing penlong ya kajing yalang bat ki nong tre ka seng hne ka sngi usha ula ong baka BJP kan tre ban penlong Menteri rangba do kari da unong Tamil hakalaway ula benra baka seng ka phai khmat banyale election haki arpusantali ki constituency haka jilla Tamil Nadu house nem arhajar arpusaw ula batay ru syapang ka jingtray kam jong ka sarkar kablalam khmat da Menteri rang ba do kari Narendra Modi. ईस्टर्न कोस्टल हाईवे के लिए देने का काम नरेंद्र मोदी सरकार ने किया है 50,000 करोड़ रुपया चेन्नई बेंगलुरु एक्सप्रेस वे के लिए देने का काम नरेंद्र मोदी जी ने किया है चेन्नई मेट्रो फेज 1 और फेज 2 के लिए 72,000 करोड़ रुपया देने का काम किया है ka Indian Meteorological Department IMD kala batay bakal air bipar joy kala nang yo bor bat kan sekela syaka air yong baklan bor haka duriau Arabian kanikal air kala ya linti syaka than basyate haka jingstet ka bapra kilometer haka shikenta haki henriu kenta balala batkan sanne haka jingjungai ka ba kumba san spa riu po kilometer ka benta sepngi ka Mumbai south spa riu po kilometer ka benta basyate ka Porbandar san spa shipo kilometer ka benta basyate ka Dev Bhumi Dwarka bat riu spa kilometer ka benta basyate ka Nalia nakadaw kajing hap slap klem sange na du kamiet sngi satjan ki katto ka ni ki surak haki benta jong kupolo kila sha taplup bat kala wanra ru ya kajing shlei haki ni ki benta katanat ka bakhmi ya kajing long jingman ka sunmeneng ka Indian Meteorological Department kala batay lepa ba kajing ther jong ulap ba kala bandang yai beteng haki ni ki sngi banwan haka wei bat kaliang ka jingdon jong ka hakapung yam kala kiew sha ka lai hajar shi spa riu phun riu point sau phulai phut haka por sau buje jan miet jong ka sngi satjan katba haka sngi tho ding kala kiew sha ka lai hajar shi spa riu pusau point khandai pusan phut tat hadu ka por sau buje jan miet la ban ka deu ba ka jingdon ka haka te ka pung ka babun kalong lai hajar ar spa ar pho phun
Ka Conference of Religious India CRI Riboy Zone kala penlong ya kajing ya kendu lang hakmat jong kanongpo town shopping complex henen kesngi hadian kajing yoi ya kajing sha thombo jong ki Kristan ha Manipur kum juru haki wei pat ki benta jong kari India ka baken thop ya kajing sha thang jong ki yeng mane Kristan ki school bat kajing ya kajia ha padang ki Meitei bat ki kuki ha kani kajing ya pat ba kinong shim benta ki lara rengkat ki plakat ban penrem jur ya kani kajing sha le ben jong ki Kristan ha Manipur bat kerpat ya ka sorkar Manipur bat ka sorkar pedeng ban yadai ki Kristan ki badon ha kate gejela khamtam ban shim ki lat ki lenti ban penkut no ya kani kajing ya kajia bat ban wan rapat ya ka shong suk shong shngan ya ki pat ba nong shong shnong. Today we are here to silently express and protest against what is happening in Manipur and in other parts of our beloved country. The society is not bad because of the bad people, but it is bad because of the silence of the good. And that's why I'm proud that you're all gathered here this afternoon. Ka Shillong la jong kelala ban penrem no ya ka Rang Dajit United hakalek ka Baningkong jong ka jingele kai semi-final ka Meghalaya State League Arhajar Arpulai dalai la not hakyang nangba stadium hajowai nin kesngi haka wei pat ka jingele kai ka blalong hatura ka jingele kai hapadeng ka maulai bat ka khli mauli ka lalong ka byak haj ha haka ba ka maulai ka lala ban job da kasaj da iwei la not haka jingele kai semi-final ka baar ya ka cool jong ka lajong la thep da usamla Henry Ford Nongneng Hardy Cliff Nongbri bat ka wei pat la thep hi daw Arquis Wanyang karang dajit syaka cool lajong nakaliang karang dajit ru klayo iki artli ki kabuk siar lengba usamla kener ktilang buam Henry kibladei pat na uding cool. Yok ini to yang bro. Hanover, the 26 story. Mentapat ngenya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ha Shillong ka jing shiat kalong arpo point nyaw degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat pra degree Celsius ka jing sngam ka haw kalong khandai pun rio na ka shi spa men step bat khandai pun rio na ka shi spa jan meet ka jing hap slap kalong san pu ar point san millimeters kandan ka jing hap slap ba malu mala ha bud ki jaka Shwaban poi sha ka bukut jong ka thup khubor ngenya pet biang sashi sien ya ki mat ba kong san Ong Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ba usno sarong ban syakri ya kari kebayat syakmat harengkat kilat ban weng ya kejing Lejngo Menteri Ketenat Kikampok Ying Amit Shah Tamil Nadu ong baon penlong Menteri Rang Badu kari da unong Tamil hakalawe bat batai syapang kejing trekam ke sorkar belalam khmat da Modi. On nang yo bor kal air bipar joy but on kelash ka air yong ka baklan bor haduriaw Arabian. Bat jur kajing shlei hasurok kanong ba Shillong na kajing ther uslap sedang kiyo ka hapung yam. Te parlo katong ila poy sya ka bakut jang ka thup khubor jungi meta ka janmit hadu bangin da syambyang bat phila shay ka sngi khublei phi baro. आधुनिक अस्पतालों से उठ